Mentakasngi galai terik naiwing araja rapusan ga sunjuk kirang baksinong karai maitan ribohoi distrik kabahapa po ke himamalim galalej manbo jing tho hau menteri gatna ko ikya ba welat migi sila bangkentu ya sarkar ba gade bangkentu kerdan no ya ga dispensary kabadan ha syakyan kabala pli nadu usnam khat nais pa prapo sya ka public health center katai kathain kladon hadu khalai teligi sinong bar ka jingdon kam ya shibun kijing penbha ya katai jaka ai jing suma ka corona khamde ka MDC nanong po kalong ba hakjin sya kladep bani penbej bar menteri gatna ko ikya ba welat miki bani kendu mentasngi henrei naki daw ki ba omla ban kiar la pentip ba onom la ban poi shi office nagaliang yang ka sunjuk kan ai ya ga dorkhas berkemilanti ba sarkar kan sale ya ka badan kam nagamta katai ka thain leng dok raj ba ya katai ka sab santang ila yo na du pisnam prapo bat hadu menta katai ka jingkala ka babun ka pa kinong snong ru kila roy bat ki jingdon kam ka kum kane ka juk ka ba menta dan na kane ka daw ka jing kerpat ka jungi ka sarkar len ba I health minister ka jing sisang ila yo ka appointment ka kasngi ban wan ni kan du bat I rei na ka daw jong ka ki daw ki pamla ban piar lem la shu ban don la ban wan shu office menta kasngi ila pentip yang ni kan rei ka memorandum yang sa submit bat na termen ka kin sadet ya ka ba don kam te tang da kini ki jing tepat ke jumpa hadir bagi labu ya kami memorandum yang scam bagi health minister insalet ya ka don kam pada ka don kalat kalenti Ushangkunar kene ka sunjuk rang ba snong kare maithan ba nong kli ulong ba kladon ke jing tho ka ba kladep ban ai sya doktor amprin lengdo ha por ba kadang long menteri katna ka khya bar kene ke jing tho kadang don hado menta bar kane jingwan menta singi kalau man buddin ya ke ai ka ba kladep ai jing tho hapo ka jing alam jong ke MDC ya ke jing tho la ai ru shawem le jongki ila ya trelang bad UML ru la ya trelang rengkat bad kasunjuk jong ki romba snong kila don ki file ki bangila dep submit na UML ru bad ila haki por ka ba nakaliang jong ikong madam amperin danglong I health minister aga tu ko por ki dang don ki file ki bangila dep submit bad ki don ru ki office copy ki bangi don halu menta kajing thumui jong ni menta kasni banwan bud hanye banwan hangne kalong bania kendu ya health minister I wailat mikisela kade ni ban budden halor kineki file ki ba ila debbo nakaliang jong ka sunjuk jong kirang ba snong ni laya kendu ya I MDC te kadai ka jing yalam lenti jong I MDC jong ni menta kasni banwan mi hangne hai banwan mi ban ya kendu hai health minister